kedai kata ke kelemat uyairu ya gijeng mod gijeng perkat jongi ayungi perkat hagani kejan men walangi don kamet hajeng yeseng gijeng mod je perkat jongi giher syano ublai uyai wat ya gitaru hagawai kesni ipa jongai sitam jur kata-kata ngilap sumar argut ki doktor hasora bagi taki doktor baru argut ki ong rano hakanu ke hospital Hesilong ngis ngaujan yala ke jong ke hospital ke doktor H Gordon Robert Hospital Hesilong jayau ngilara yaipa hapo jayau bandaladon hang tu nakawai kesngi ipai inang sitam bandaladon kumbasi benai hapo hospital ipapa jongi ila nang rit ki keti ki kejap ila nang rit kamet kala rai kho abha bad hagawai ke step ipapai ong yanga kun ngau dan jaka badi ong syong yanga hang ni yong yanga syong hang ni kun ngakwa bani thu ai yapi bapidai ban le shua bangan lek no bangakan mau kita ki juk ki ketien ki dai ki ketien ki bakren ni mei kha ba i jonga i mei jong i papa jonga namar nga sai sa ba i mei kha na du dang rit bad ha kata ka step i mei kha i ong yanga khon syong hang ni ngan ya thu ya phi ki ai ki ba phi dai ban ya thu hai papa jong phi namar ngan lek no badai hakata kesngi ke bangalas cak skor bahad ngong ye mika ngala bat lut ya kita kijeng betak jong ye mika bara bandala poi kapor siteng sngi i mekai lek no sisha selau trai bat kata kapor ke bai papai ong yang ay ki ju kita ki kentin ki bai mekai ong kadum lut ke beneng ke kendeu hapo Robert Hospital kumu kena nong kendong ubaap yalau jong ukpa marway ha hospital ngam da don tan ki briu ki bangan itu itau bat ngasumar kat ke bangala yalau jong ukpa bat haga ta ke step ke pat ke dok not jonga ban ngong yi papa ngong papa ap shwa namar nga iba ila sitam ngalai khot yaki nurse bat yaki doktor jong ketaga hospital arsin arwat ngalai kerpan ki klam don menuru ban wan ban yarap yanga ngala domba yakani ka Robert Hospital ngani thu ya phi ya ketukapar ten rei endang ngala perkat bhapat ngong iman ka de kecing le ka jong ublai ya ka do nut ba e jong ha ketukapar ban tau thmai nga dang langam celiu ngong ka de kecing le ka jong ublai naga benta jonga bat ha kata ka jing ngau kut lan ngala lek phun ha ketukapar tang daka lan lain ka phut la lek phun si nang tanah hospital yai kharit satai samalki ban ya thu oi bai pai sitam mai rum dan bad haga ta kut la ngawan ha ka kamera ke jong papa badi papa yong khun syong hang ne ngam ngau dan jakasu wat pet yong ngalai ke jenglong serius ke jong papa ke por bi keren janga ida bulut ya ki kentin terpat bangadai ban syong no klam ki isu bangan bain ya thu ya kita ki bai ang nut haga do nut jong i hanrai haga bakum kata ke jengkut lan ngalaong ye papa ngong papa syua ba phen ya thu to se ngin ya duai bat papa ai dak yang ada ka bag i khap rip ya lagi jong ki khaman
Badlak ba iye. Kadai ka nikapar. Kadai ka tahan kapar. Kabangaladwa hitang yang kiniking kentien. Ngo ngablay ngan lek sa kakam jome. Penim iyay papa. Ban kersyan yang bat kadai kata kekelemat kebangai tilut met ban mensi bat anda banglaong amen ipapa jongai layo thia slam iklam kedit ngamsya yakinas kibawan bantau BP bantau jengsyit ban ai gi injection yi papa ngong am shua idang thia bat barot sisngi ngadwai klam bam klam di hadu bai papa inda kendit bat maria kendit nang ta nakabayo thia slam yong yang aku kun ngas ngau pengat badai hagataga klemat mengadem biang yagi kosil hagataga jentia aga jong ipapa ban ngonga belai ngan lek saga kamcong me ngan nempai den ngalakular hagataga janmet show sasisen pan ban ngai ngo yau belai bau jisu jongi ula jubab yei papa jonga hospital hagataga janmet bandai nado kata kesingi bai papai lanang yobor bangila ban mino naga hospital bad haka bekado I papai aya ke jengkersian yang hado bangan ladep pule pastor bad onda habang layatha ila penyatha yang namar baila sanud yongkun bidai bandon nila ke jong ke yeng kesem ban onda hadin baladap ban penyata syungkurim janga ban ngalayo yaukun ubaningkong dang ar benai ukun baningkong jonga I papa I late no shalau try para pengej beja kadai ke jing lep la ke jong ublay kabahado mentang ngalong komne ko mengalong dai namar ba Jisu jonga ujubah lok bae ujubah piman nem lok bae jagi jubab ki jong oblai Jisu udang em badu yai em Syadu kibam nang talak bae juni Jisu am tang bau jubam henrai ka balai galong uyoi dangidon hang no ru lahabari lahabapau lahabadum lahabasyai langidon haying langidon syabar langidon hagani ke jingiseng hagani ke janmet ka bamenta ublay uyoi yang ilok bae badam tang bau yoi yang I kumne ko mangilong henry uyoi ero wat yaki dono jongi uyoi ero yaki jengmot ki jeng perkat jongi ayungi perkat hagani ke janmen walangi don kamet hajeng yeseng ki jengmot ki perkat jongi ki her syano ublay uyoi wat yaki taru nangta uyoi yaki dono jongi lok bae uyoi yang ngayangi akan ikejat bit uyoi yang jingkit bakia jongpi laban dona pedeng hang ne
ki kemi ki pa ki bai no ya lai jong i kon hap deng ke jing pang ki don hang ne let se ki bai no ya ki bai ba thon jong ki halaka jong ka yeng hap deng ke jing pang hap deng ke jing kot lan hap deng ke jing e jong ke jing em u blai u yoi lok bai ya gitaru u blai u yoi lot ya ki jengkit ki bakhia jong phi uyoi lo ru ya ka jeng ku slai jong ka jeng em jong pi ka ba pi pikit ala ka jong ka jeng em namar ka jeng du no ya ki bai beton ba namar ki wei ru ki dau u bleu yo i ya ki to ki jeng pang ki ba ma pi pikit aki met jong pi u bleu yo i ya ki to ki jeng e ki ba pi pikit ala ka jong ka yeng ka sem u bleu yo i lok bai Ubleu yoi ya gitu ki kon samla ki ba ya le ki ba ya kun ban laj no na ka jeng kerni jong ka jeng di kian ki ba kwa ban laj no na ka jeng kerni jong ka jeng di drugs ubleu yoi ya phi bat phemla ban bu ri ya la de na ki khmat ki jong ne ubleu yoi ya phi ki kemi ki pa ki ba pai dono na ka mental lagi jong ki kon ki ba yam hakmat jong ublei bad ubleu yo snow ya phi bad wang yoi ya ki jeng jau umat jong phi yoi ubleu yoi ya ka wei pa ka wei ka jeng jau umat jong i lok bai uyoi nadong syadong nama bahuim uyoi ya ka bamenin ya ka beladep ya ka belalej no uyoi ya ka ne ka bamenta uyoi ruwat ya ka ban sawan lok bae uneu jisu uyoi nadong syadong uyoi yangi kombangilong